Kumba bijoi hadum tak ngiro ka jing khi kampat kut. Hang ne hajantar mantar. Entah ada artarik. Tang baka jing khi kampat kut. Tena kaliang jong ngiro ngikat kabang ngila arab himo namar ba kumu briu hing don hi ka kata ka jing snyo pra briu. Tingila arab hikat bala. Te pai dapi pai suniro kadon ka jing protes mo. Jing khi. Itu. Hadum tak ngiro. Kajing ki kampat kut pai kini ki bor pulit yoi baro kini ki pulit kini kita ki pulit ki bala ban penstom yang ni namar bangi kili ya ka sarkar pai kini Lagi ba perlu kajing khi kabam lakut so nganong pat sakai kan haba kini ki briu chene ki protes daga jing snyo na po donut te nakada daw kim salia ban protes da stom makana ka da stom ro ki trebat met bat mensem ban ya kun persa bat kani ka jing bam nyo kor ka sarkar India yang ki student lani yang ki samla jong kani ka ri te tangum tahi ngatrai labon na perdeng jong pi bala kham snyau tho mo spang kani ai ka daw ba ki protes don ki bam snyau tho re phila ban kli po comment box don hi ki perlu ki bala ban jubab don ki bam la ban jubab ngar ngani persang ban jubab ka bala mo. Tangum tai all the best perlu all the best. We will win for sure. I know that one day we will win definitely.